ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Ka Tata Safari ka SUV ka bapau tam jong ka India minta kalami ha ka jinglong batmai ringkat bat khatsan teligi features baningkong e ha ka segment. La play ye ki booking but ya ki jing tip bakhambnia one shaka Frank Motors light koringi lani phone hau number hinyo not sausan ar not hinyo khanda hinyo lai. Shibenta jong ka jing rakhi ya ka Christmas bat ban pediang buram ya ka snem thamai arajar arpusau ka sorkar Meghalaya hauni ubnai no pra ubnai ubakhaddo e shwaban kut ka ne ka snem arajar arpulai kalapan kre ya ka ne ka jing rakhi dak ba penpho penphing ya ki katto ka ni gishnong ha ka ne ka nong ba shlong bat ha sortura labai tingkaban pelut na kabentaban penitanat ya ki ni ki artli ki sor ha ka jala lengba ka tanat arts and culture bat ketenat tourism jong ke sorkar jela. Ke idea kelong ba kani gede ke ayom jong kajing lek kemen bat kajing syai ke bawan lingba uklur ubay lam yaki rio start nari bingi bakin lap hangno lakhai yukris de nishim ya kata ke idea bat sultanat ban ong ba ade ka kasin ke ba ningkong ba ke sorkar jela karami syahmat ban pentikna ya kajing pen itanat ya kasor kajing pen kre pen krum dak kajing syai hang ni buat dura ni penkreat na menta kasnem Kumba kalong menta kasnem kani kadang daitang kajing persyang ban penpho penphing ya kasor shlong bat tura nrei hagisnem banwan kasorkar kan persyang ru banwan ra ya kum kani kadur hakapor menmiet hau benai no pra haman lagi distrik jong kejela. Haduk menta ni yo e kajing trai rengkat jong barok ki dot basnong ti ka bakong sanduk pada kelong ba ka snem go banwan nginang pen he pen krau ya kani da ka ba ki tuki shubo kum kini ki commercial areas kum ha kendaila thai mat pran ngin pan ru ya kajing trai lang pada jong ki tuki trai yeng trai dukan bekiru kin pen me lang ki jing shai ha ki yeng ki dukan kanang ba kanang phu nang ping kan banang yak isnem Tang hagane kanong ba shlong menta kasnem ki shnong gi bala pendai yakini ki light gi babon jan lajiet shwa tang hagi katto kan ni kata hakathain laim kra nado na jan madan yoring hap fire brigade hado dan geti na mot fran hado yeng dorbar thau an barim nado na khardop ke CADC sham mau prem hado kerbom lower mau prem bat hanan polok
Barok ki tourist ki tip ya ke Shillong kum ke Pedeng jong ke jing rakhi Christmas kala de ka sor ke beremdo hakani ka thain chate lamni ke jongi ti nakata kadau ki khimilin ti ban yi ti lada ki snong ki ba kum Nagaland kum Bangalore ki la ban syai hakar kom ka ba kring bahai visitors na perkat balingi ni ru ni mele kum tak jo